Kahil State People Democratic Party HSPDP kaseng sain partai kebakersya ni National People Party NPP hak sarkar senrop Meghalaya Democratic Alliance kalapan pau kot kum kariti sensyar kari India kajing thau kejelah kari India lapan song nerim nak tian kathlin habakran bat kilap thai kubor pen pau kirai nak kajing kendu bat kinong ilam ke Garo Hill State Movement Committee GHSMC men hak khnai trik naitung arja arpuwei ban peteng biang ya kajing trilang bandawai kakasi janja state bat Garoland State ubak kipi pangniang presiden ke HSPDP ulong bakaladon ke jekran ke basyai bha bat shen on pha ya ka dorkas banya soilang syak sarkar India halor kani ke jingdawa dak boong bashen kin yemur jumut biang ba ke HSPDP ka kwa banyo ya khasi janja state bat kinoi lam ka GHSMC ki angnut banyo ya ka Garoland state ulong banadu khammen shwa ulit ba hopping stone lingdo nong yalam ke HSPDP bat ulit Clifford Marak amale ka Garo National Council GNC kilaikran bha ya kani ka bentah nakaliang jongi ka HSPDP ngiladon ka jingya lang kerpang bat ka GHSMC kumut ka Garo Hills State Movement Committee ka jing thumu jungi kalong ba bandon ka jing kendu biang namaria ka kam ka badai halor ka isu jong ka party bandawa yala ka jong ka jela ka bakerpang ka ba mangi ke SPDP ngi ong ka khasi janja state but ka ba nagaliang jong ki para ka jongi ki jaibenri Garo a check pat ki dawa ya ka Garo land ya kani ka issue kala don lepa ka jing trelang nadu menswa hapok ka jingelam jong uba hopping stone lingdo MLA black khatno bolong presiden jungi to ko por but ipa Clifford Marak ubadai ru MLA tu kapor but u presiden jong ka GNC te ngila don ru ka jing ya trailang ka bala slemba ngila don ru ka bangila summit ya ka join memorandum bandawa ya ka jalam Meghalaya ban phi ki atli ki jala ka khasin state but ka Garoland ki atli ki state but mai ngila summit ya ka memorandum ha ka sarkar India da ka bangidon ke join demand and join signature te mentapat kane ka GNC pat kamdai shu tang maka ka bayeng na ka banta ka jingdawai Garoland menta ha ka jaka ka GNC kila bu daga GHSMC kumut Garo Hills State Movement Committee te ya kani ka movement nakaliang jong ngi menin ha ka meeting ko ladep namar bangilayeng kumtu na du bastang rengkat ki atli ki party te ngilayakren bat ngilayo bania perkhatlang bat ngarai kumni kepening kong ba mangi ka HSPDP bat ka GHSMC ka bakan thup ya ka GNC badi ki babun ki seng balang hapo jongka bangin don biang laning in yap teng biang ya ka jing ya trilang jongi ka HSPDP bat ka GHSMC na ka banta ban peteng ya ka ni ka jing dawa ya ka separate state movement ngiliakan ru bangin sa ya kendu biang ya ki arteli ki group ki jongi bangin form ya ka coordination committee bagata ka coordination committee kindon ki kam ki bakongsan ki bangi ngisa ya kren hata kapor ka ba arpat ngilai rai kumni ba ya ka jing dawa ya ka ni ka state khasinja state bat ka Garoland ngilai rai lang ba ngin yasha prang da ka bangin don ka join memorandum ka bangin pha sa ka sarkar India kata ka dei rai ka ba ka balai pat ngin don pat hadin bangelayo ka coordination committee jong kini ki artli ki group dan ki movement ki jongi bangila don ka jiya kren ka basyai bha ba ngin da don ka jiya penbaik bat ngin da don ru ka jiya rai mut ka jiya penbaik bat ka jiya rai kata ka dei halor ka ni ka phang
ba hakisnem ki bala dep PUE ba ka jinga dawa jong ni ki atli ki jai ben riun dai ka don ka confusion nomor balai kum ka ANBC lani ka GNLA ka jing dawa jong ki kalong ya ka Greater Garoland ka bala bu sibun ka jing ya kulmar hapreng jong ki jai ben riu kasi bat garo pi balai ngi bu ya gani kalong ba ni habane kren sai ba hakatu ka Greater Garoland jong ki don ki jai ben riu a check lani garo ki badon ha ka West Khasi Hills ki don ru ki badon ha Kamrup district ki don ru ki badon ha Golpara district pi te ya kani ka banta kalong nagaliang jungi ki ka GHMSC bar ka HSPB banta shwa bangin summit ya ka memorandum sya ka sarkar India ini ya syai gedar kum kasngi bat ngin ya bu ka jinge penbaik ka basai bakanum dei bandon ka jing ya perkhat ban ong ba kata ka jing dawa jungi mo kan long halor ka bakat ka badon ka jai ban riu chongki ni chongi henre ngin ya kren tak ba syai gedar bak ngin long kat kum ka territory lani ka jurisdiction mo jong ka jinglong ki district ki ba menshwa ni ki district ki ba menta mo ka present administration jong ki district menshwa ngiron Garo Hill district teharin pada ngila don ki ka North Garo Hills ka South Garo Hills ka East Garo Hill mo menshwa ngiron tang ka Khasi Jainte Hill district mentang ngiron ka South Garo ka South ka West Khasi Hills ngidon ka Ribhoi district ngidon ka Southwest district tekum gini gi ko ngin sa Railang ini Shailang ba knang ba ka jing ji ka long ha ba shai ba laga jong ka jai bri ma knaru rei laga jong pu du sam ubabit ubabiang te kani ka long ka bangi akren menin haka jermis thoding habdeng jongi ka HSPP bat ka Garo Hill State Movement Committee Devi ngi perkaru ong bahato ka jingele jongi kalong ka jingkwa jongi leni kalong ka jing mo ke isu ka balong na kabanta ka political interest pi abangi phai ka jing thawi ki state hakari India ka bangi lai kat kum ka framework jong ka constitution ngilaba ya ki jela baro hari India nadu basdang la thawi ki jela haka nongrim jong ka tin ka thali ki ong ka linguistic state bat kata pinpej na ka constitution ru pinpej ka constitution haka article arpundai ki ong ba banyo ya kata ka jing bangidon na jong ka tin ka kerpang mo ka jai ben ka bakerpang ka base ya ka language ka script ka culture ka ba ngidon ka ba ka sarkar India kan receive ngi demand ya ka separate state sa sarkar India ho ngi tip ba kani ka nomlong kerki mental isi hendrai ngi lepa ba one day it will be fulfilled nomor kadi kan need mo jong kapor kan sawan bangindon kam ya ka